pi baro ki parlok ki bape yaga channel ngi jongi ngiladon menta ka series ka balai ka jilli ka baim bat menta ngin poi ka session ka balai hakaba ngin ya puli ngin ya perkhan ngin ya keren ru bari pastor badan bat ngi bat ngin ya sab ru ayu bari pastor idan man ai ane ban pensyai ning bangan ngi cing puli bat ngin ya poi syagane ka kitab Genesis ka lenong ka bar pulai bat ka dei ka jingya thu hana ka bangi syam ngi puli hang ni ya ka jingja ka basngusi ya Abraham mahani ka lenong wa ya thu yangi ya ka jing khlat no ka tanga ka ba ye chung ka Sara ka ba ar hang ni khana shu shu ngilam ba Abraham wallau di ubri uba ublei ula jet ula kular ban ai ka jaka ki khon ki ti ki jong rai hang ni ngisem ba hap bat karpat ya ki trash nong ban ai ka jaka ban tep ka Sara bat hapren ka bokum kata uterwaru ban siudu ya ta jaka ha ka dor ka rupa ten rai ban ya ko me ya ki session ki la dep nga karpat i pastor ban yanam jumot ngi ya biang kum tu punya session buat job store sebab tu dekat ke beningkong jangan di galendong ke bar pulai kitin ki badan ni ka khotbah ki ong bat karta kasara kalalong sispa arpo newsnem kini ken kilalong kisnem ke jing im jong kasara tu dekat tu shlong bitang ka jing sedang ya ka jing itu ngadon dia banyak kan kasi YouTube tang hakasnya mo kat nu kan ni karta ka bakat nu baka Sara kadan baka khlat no tang katahi mdan ye ti neki tu kilnong ki ba syakmat ti ngi sung thu ba ka jing pher ka arta jong ka Sara bu Abraham tu kelong tang sipos nam ho ni lai pe kilnong ka khanyo ka dekat ka khanyo sipos dan long tang sipos nam kan syua Abraham ya ka Sara sipos nam to depois tu dekat ke baar bat ka Sara kelayap no ha hantu tho kiri jad arba ka balong ke Hebron ha kari kanan bat Abraham ulawan banyak snusi namar ka Sara bat banyam namar jongka ti tu isnong kirjat arba insya ka dei isnong kiryat arba ti kelak benong bah tu por kiliat transition singkong disebut baik ka King James version ti kasemim no kerjat arba ini mi akren e kata ti itu silong syukur petang ki jakamu tagai ke bangi ni kalong bau Abraham uwan ban le sungsi namar ka Sara ngamut ben om ni pastor hani kami ro keteng jong ka Hebron ha kari kanan ngai ba ha kini ki snem ke jongi menta kadang koi ka jaka ka betulan kami ke kantian Hebron kadai kita jaka kalong ka jaka syong that la ne ka jaka rest nei hang ni ha kan ni ko po jong Abraham kan ni ka Hebron kadang ni ai ka jaka ka belong ham kerpang em kata ting la menong kumlung du nomor ni ke syukdo bi ka tu te ya tu kediat arba ta ko penskam ba ka tu kadai ka Hebron ha kari kanan ti klam don jung batai pada dak kumnu beli bukan kisno ada sia hun tang kata kan biang ten rei long kai ke bingi ni bolong bat u Abraham to hilaya cerita rei khpor baka khlat la ka jong kurim kalong kawan te di susi di padan bat u yam namar jong kam ne orang ba u yam ndek khamnya te ban yo snowum kini khana kai orang ba u yam na bentar la kurim khlat ta khot ke balai bat u Abraham ulayeng no ajaj nakmat ke mediap jong u bat ula kren rudi haki khun chendang u het uda ong tu dekat ke basau ngalong unong wei bot nong wan ha apring jong pi tu ai du hanga ya ka jakat tep apring jong pi khnang bangan yo tep yala ka bayap nakmat jonga tu hat ku dekat ke balai ter kombu kentin hakitin kasi tadangim da pelit jenggut bahat ka la ban la charut ulayeng no joj nakmat ka mediap jong u
Này. Masuk long khor ha. Em cầm long kawai cái liang kalong long khor ke baar pada kajing mut kalong kawai. Ông có mẹ diap jong kan dia una. Em ke jumut tan hang ni ke dia ke tengah jong wasara. Ke jong so jong a u penelkam yang ni dia nam penelkam ni tian yang no jaj na khmat kamet yap jong ya ke jing pekat jong na ke sara na ke sara ke tengah jong u bal khlat no penelkam ni tian kamet yap masuk long khor. Khor ke. Thì long nama kajing kela jong ke tin na kawai ka pateng siwai pateng. Hateng kum kini kijing ong kum ni ka mẹ diap jong u long. Semua ke media jong Abraham. Hoi long ka long dekok dah. Kam tam ni kita ki kum bahagi ni singim tamu ya pet bahagi ya ki YouTube si dan ki ong ba ka met ki jong brio. Long ka long ja spor dah. Kalau i ka met khti ka bayam ni. Dan ki ong kan la near that experience. Ya bun ma po YouTube mentah. Thì long kita pula ya ngam hai kita kijing pe kita video. Yang ada apa ini tak iman Abraham yo asal near that experience. Jadi long kan mendai kin jam bentar. Long kani kadi ka tu ko bentar ba ka kurim ko jom ka khalat tamun. Kawai hang ni i ba tau sungusi uyam nam ta jongka. Henry kelet pada. Ya ka bentar ban litep. Kalau kata kalau natural ni, malik tiap tiang ni iba Ukraine hakin kihun cenderung jong het, uni het ti kemengi apa ikhlang besi pau, udi kun jong kanan, kemudian hakari kanan tahu dan, nih. Kemudian uni kanan, udi unong sensionong ya tu jaka ba kanan, nih kari kanan. Uni het mentau ada kun jong kanan, ada kapateng kebaar. Em ngim tu kata bukan nu. Dawai kapateng. Ingin hab banyak pulih kalau nong besi pau hi, nong kan mau syur ni ada pecah. Di sulit pateng. Kemudian uni het ada ipo kunjan. Ha kita bahir pateng nong kanan kan. Uni kunjak kli jang tu hari kan. Hakan ni kapor. Em nak hang ni kila ada ki hun ki bahir pateng na u kan. Kalau kala ada kari ke bah kini kilong kinong kami yak tu kisnong tu kan. Ti kerkom ikran ke jong u Abraham hang ni Ukraine yaki kum bolong nong we ya. Tapi pe itu kerkhot ka saw ngalong nong we nong wan hap padeng jong pi. Kimi nakajuk terai ni. Nakajuk terai kimi terai long menta ka poi ka pateng hakaba nakajuk tme ye don tende ki long nong we. Vậy jengai maka jengi dei kam dam ju jengi dei ka bacan. Ti long u Abraham ni u nyau il di ulong nong we bat kata ru ulong u nyau ulong nong wan hap padeng jong pi nong ya juer ne. Ti ka jingker pat ka jong u kerpat man yo du ya tu ka jakatep. Tu ai du hanga ya ka jakatep hapdeng jong pi khnang bangan yo tep yala ka bayam nakmat jonga. Tok tum de e ngi musu tho. Hang ni ni ka kam de e ngi ban so thu on re ka bawan hang sing mo jonga ka long ba hang ni ka shai ba ba uni u Abraham kuma ong bani sakhmat wat la u dei u prio u ba u play u khat kum ba ka pau no du kal nom khat ar ter ter wat la u ding prio ba ka pang wat la u la tip ba ka tu ka phang le ni ka tu ka bentar ka de ka bentar ka u play tu ban ai ha u hang re hang ni pat yo e một tăng si khăn đẹp khăn đồ bồn tại vì cả nga là một bạn đơn này udang long bệnh tăng brio vậy thôi long udang long unong ya wir ne na ko gi jaka na ko isa we nei wat habau la poi kri kanan ru ni iba I kum bakam pat sayu kamu umpat yo itu na syukhen be jaga jing perkhat ke mentai am semua ubriu dan gajaka dan ka yen hang ni ho Abraham umpat dan kayak itu tambah re iman ka tu ka ba ubleu la pen sngo na ki lan nang besmat bo khat yu bo tha yu ka im ba kan ni akam ju am rit entah kai nong ka tu ka jing khmi lenti ka jong u ya ta ka jing kular ka jong ublei to ha wai de ka pateng ka ban sami na u kas khem ne kas khem ho kan ne kam sim kejap no sim lit no long menta wat habu dan ha kan ni kari kanan ne ha kari kanan no ki bahar pateng no kanan usa bat ki endai yale dia dong smo nong wei dong smo nong wei ti long ka bami hang ni ka long ba balei ba kum uni ubri ula rang ba mentah badan hang ni kawan kan ki jingja boleh msyuhun be mencu tap bai la da kini ki asum ha shi tap bai boleh dak wa hi ban da banayo ya kata ka jakat tap kum ka jong le jong
long balik kali long kerpang ta kai ti pia ngading don ceri nong wei tang ba aja katep lu nak la songo ti long yu Abraham bat ni ya tu ka katep dak wa hi ban yu Kada dei hi cela di ha te kani ngi la dengi pen na du kani ter hi in sa syamba kani ke jingyo kenti ya kani ka katep nei ka don la ka jong ka dor kan kaman sa panan kami ti kentin long kumba ngi kasi itu kicing tep siang syukur nei ti sa panan kami ti kentin ba utia laki jongki kapa ti kicing lum siang kumbalong hapo gipa hapo jowai kada dan la jong kokur terus ka bo siang entah kan long kajai berdiri jongi kala don lupa gitu ti tolong ba hakini ki pateng ki jongi menta de tangan lihat kita kita buat yang ini pada kita long kristan te imat daya keren deh kita te kita tingin dong kumno boleh kali kalah kum ta tingin melaban pefang buat gini mian ya hidup ni kampoi sih posisi mau kita kayak kita sih keren hang ni kalau ba kajing kuat kajing Abraham manyo du yang ni kaja ketep mot kadon Asia siapa pateng kiban sawan kan pateng sawan tao nya cucu sekat mo jadi pek tu kedekat kebasan ke ong ti kita ki khun uhet ke le thu ho Abraham ki da ong kedekat ke ban riu tu ngap ingi ku kon rat jonga melong usim ubana ublei pedeng jongi tu tep ya ka bayap jongmi ha ka bajit ya ka bhatam na ki jing tep jongi om dan menuru nangi uban khang ya la ka jing tep